ngi barok ngi dan ka kabangi ngai na kabenta ka jingphohsniew jongi kabangi thrang ban yo ban le bat ban pendep haka jingim jongi bat don ki jinge kibangi kermen bangi la ban job yaki le se ka la ban long bangi kwa ban yo i bakayeng ka sem jongi kap roy kapar bat im suk im sany bat ro ngi kwa ban yo yakata kamet kabakoj bakhya lane ban eno yakita ki jinglen bas new lane kataka addiction yaka haka jingim jongi bat ka la ban long ro bangi kwa ban sedang yaka business la jong lane lada day ki badang late school ro ngi kwa ban yo long haka jingim jongi Henry ka jiapat kumno kat badang ya kisngi ki benai bat kisnem ngim yo yakata ka jingkala ki badon jingkermen te kumta kalong kabasuk bangindo mensem bat bangin perkhat bahkan jia show haka jingim jongi bat ngisas dang ban pedeng yakato ka jingong kabaong ngin im lakaim kat syabaya lam kanosip Henry token mau yakane bangi baro ki briu ngi haban yai lengba ki jingyale ki jingdo mensem ki jingdo jingkermen ka jingmong ka mensem bat ka jingpang kamet bat kane kapan ketang ya kamen sem jongi bat ngi ong halade balai kawan jia yang akumne barabor ngi pet ya kita kileng khot kileng khai ki bomdan jingmut haka jingim jongi Henry token mau baka ka bangi le haka por ka bangi sngosi bat haka baka dono jongi kapang kalong usyabi na kabenta ka jing thrang bat ka jingphohsniew jongi kabangi don na do mensua ken mau baka jingpang ka mensem bat ka jingpang ka donot ka hikai yangi ya ka JINGTIP bangin la ban le khamba to tip bakata ka jingpang bat kata ka jingmong kala ban pen kala ya pinmi nang ta da ka jingthang bat ka jingdo jingkermen lane pinmi no nang ta da ka JINGTIP bat ka jingkermen khnang ba pinla panele persya yaki bat ki jingsha kren beng bat ki jingsha kentai haka jingim jongpe token mau yaki to kitin melung khasi haki potri uong kumne kamen sem ba shenrang kator bat katham kam teng kam khau bahapo ka syong sai nang jor ka sya syo kata kanang dom ban job ya kathong kata kanang skuny wei lakut jingmut kamne ban syong khop ba jinghun kamen sem ka dei ka jingjob nan ong biang ye phi sa sen parlok Wat Klet yakato ka Jingphohsniew bat ka jingthrang jongphi nado ba phidang khana hado ba philarang ba